Tinggi pedang subhai fi barok ki be dan second hakani Bible study bo pile poi kumjuru ya fi ki bas ngap yakani Bible study lengba ke YouTube channel jong ka balang tinggi la puli ga gospel yones ngi la poi hadu ka nong ka bakhandai bat ngi la ngidang sudap tu ko wipat ka tayo mentala artayo nomor ki dan ski jeseng kerpang pedeng de ila dap ban puli ya kan nong bakhandai ha ka bang ila puli ka ba khambon ka de chipang ka jing pen khia ka jong try jisu yau tu breu ba matla na do ma menang kha bat kumta ula pen khia yu bat ha ka khot ka ba khat do jong ka nong ka bakhandai jong ka gospel yones ni puli kumno bagi farisi ki kali jing kali yu bat ha bo yetho ya ka jubam but ula sngolingo ba maki kim itho yeu tau bula penkhia yu na ka jinglong ka bom la ban penkhia dono ru te kila dom yu but kumta kila be no yu sabar but kamdi tang ka jing be sabar ka temple nri ka deiru ka jing weng yu na ka senekong te kalong kumba ong kumba saot balang ka ni ka jing yu jungi te utrai jisu dan lang takapor nomor ba uniu breu udang siakendo hi utrai jisu udang dap kran yu kiwan mi seki farisi dementa utrai jisu pet ya kata ke kran jong ki bat u ban menta utrai jisu sedang ban kran pan hagalan nong ka basifo te teng abangi puli na kawai kalan nong si kawai hatang i perkhat bakal sedang dekai i batmai kawai pat ke jaka mereka ni kedai ke beteng. Ketua kejing ya kendo jong try Jesu yau ni breu hak temple hak kejing ya keren ke jong ban ki farisi te utrai Jesu dan langtan mar udang sedap ya keren ba ni breu udang sedap penpau bau ngen hau try Jesu bo de mau uta bola penkhia yu bo de ru ukhon jong blai ketu khat ka balai phone riu try Jesu ong menget hau khon blai teu briu wong de mano mo to peni mo to try Jesu ong de manga bar wong bo de manga bakran bat me ulong ma u teu briu lo ong nganget ko try bat ulamani dam yu ketu khat ka balai phu fra te wong ya ka jing bisar ken ngalawan ha kani ka perthai ba kita ki bomi i kinyo i bat kita ki bayo i kinyo longno ki bomatla ha ta ka por utrai Jesu keren lang ya kitu ki farisi ki bowan kam dau ya u bat yo ne briu bat kalong kum ka jing keren kum ka jing bisar ki nomor ki kamila dia bagi ki batip lut lani ki bayo i te try Jesu om ba ki bayo i kimi i te bat usong hang toru lada filong ki bomat la tu khot balai khandai phim dan pop rei menta phi ong ngio i nomor kata ka pop jong phi ka sa ken te kata kadang jingkren ke jong try Jesu bat kini ki brio kini ki farisi but kalau nong ka basifo ka beteng ya kata kedai ke jing kentho ya kata ke jing long yalam jong ki farisi tongin se puli benya akini khot kumno bo try Jesu u kentho sipang ke jing long juki da ka bo ai da ka farsi lani da ka dur mo tongin ye doi ku khpa jungi bhabneng ngidap daga jing aingo eme kopa naga benta kalat sasisin pat bangin yo ban beteng ye kani ke Bible study bat kar bangidang puli kumni ye ke gospel yones ka gospel ka bakodor e atrai bangin kham tip shu ban kham itho shu ye me
try to isnei ban pensai ki dono ki man sim ki jungi ye ki jingmut jing berkhat ki jungi baginda sung tho ayu bakaktin jome ka don ye ka ban kran hangi ka ni ka por namar me kwa yengi bagin sempang try om bangin long ki ba matla sa hakata ka jing sempang ktin jome ndringin long ki ba sung tho ki ba sempang khnang bangina ban itho yeme unong pun im bat ublay ubasisya to sngo ko pai kini ke jingker pat ki jongi ni pani kini hakateng Jesus Christ amen tingin puli kini khot ka baning kong ka ban riu siwa kala nong ka basi phau jong gospel Yohanes sisya ngong api ubom besot na ka jingkhang sa ka jingker jong kilang brot ndrei udalek kiu nawai pat utau long bubuti bat unong tu ndri utau babusut na kata ka jingkhang ulong unong ap jong kita kilang brot yauni unong ap jingkhang upli te kita kilang brot ki sngap ye ka ktien jong u ban ya kilang brot laki jong hi ukhat daga kerteng bat uyalam sebar yaki badhamau lapan mi no yalaki jong uyat hasiwa jong ki te kita kilang brot ki buat yu u naba ki snothu ya ka ktien jong u yu nong wei te kin om ya buat ndrei kin ya phet yap no na u naba kim ya snothu ya ka ktien kinong wei ujisu lakran ya kani ka pharsi haki ndrei ki kim ya sngo sempang ayu kita ki kilong ye ki ba ulakran haki tutongin kan mau biang bautra jisu udang ye kran bagi pharsi kani ka por mo te kani ka de jing kran sempang ka jing ya ka benta jungki kum kinong ablang brat kadlong kum kajing bisar kum kajing keren kentho persya iki ha kata kajing trei jongki kum kinong ablang brot jong ki Israel mo tongi nya pek do khot baningkong sisya ong hapi u bombsut na kajing khang se kajing ker jong ki lang brot nrei udale lekio na weipan uta ulong ubobuti ban unong tu hangni trajisu ukran sepang unong ablang brot sepang ke jaka ke babu ikilang brot lani ke basat ikilang brot but sepang kumno baunong ablang brot urung bad yalam ikilang brot sepo jong kata ke jingker jongki lani sabar jong ke jingker jongki mo te khandian na karukom ba kinong ablang brot ki pej ikilang brot jong ki hangtai hari Israel hakapor jong trajisu ban hasiwaru haba ki habban jalam ikilang brot kham jingai na ka jakasa te ban dan ka jing singan ikilang brot hangno bakila rai ban yalam ban besai ki jusna ka jingker saudong kabalong temporary bakinyo ban pej bahai ki menmiet khnang baginyo pandan jing singan te haka pareng ki ong kasip fold dani ke jaka haka babu baki song maki te rei hangni la ong ka jingker te kala banong ka bakham long permanent ru teng rei bonsen kalong sipor ka long temporary kat kum ka ayom ha babunu phlang haka ta babunu phlang ke baki tep kan unne si ayom hang tu ki ban ker nang ta ki sat men da ki la yalam la da walam mi ki lang brot ki sabu ha ka to ka jingker to tikani ka tho si bon ge ka ta ka dei ka dur jong ka kanhon ka jong blai ka kanhon ka jong blai long kum ki lang brot tibat utau bade ban yalam ban pe ki pan ude nong up lang brot tenamar bagadi ke kanhun jong blai de blai ubathong lani ubajit ye kinong ablang brot
Mo. To ti ha katu kepor la dai bet kilang berat kini kilang berat bet kum tu. Te kidan kum kita kipor ha ka badan kini ki bakwa bentuk kilang berat. Kila menla ila de kum badai kilang berat. Tenre bikin rung na katu jingkhang kadan bet tangkau ke jingkhang ka bala bu ye ke jingker. Te bikin rung tu ke jingkhang kim nuat nomor udon utu nong up ye ke jingkhang. Tu deki persang rung kumba ila menla kum kinong up long berat. Un itu ban unum sya bikin rung. Te ada sibuk kila menrung banyak banyalam mi kilang berat ban le kum ban long yalam mi ki sik cakap plang ban ajing ba mi ki ban yalam mi ki sik ki wa unong utunong ab jingkhang tu ni thu unum sya tikila kum no kitu ki ba kwa ban lute ban tu kirung na sewe kirung na sewe pat ka benta jung ka jingker kikiu na sa koi ke side nang rong kum ke jingker reling kum tu mo te kikiu na sewe te hateng-hateng unong ablang berat la se mi ibha te kiyo rung da kiyo hang tu kila try kila mbadai kinong ablang berat ki le try ki khot ki lang berat banyalam no ki sebar la yalam ki sebar hang tu kisapen kisalute ki kemanong no to te kidan arjat ne ha ka bah sedien pot Yesu kran sefang kinong ablang berat ki badai ki basubla kamat ki basuan tangban yo ja mo te Ukraine sefang kata to anyway ngin tengin pet suai kata sisa ngo phi kilang berat hai ubom besut na ka jingkhang se ka jingker jong kilang berat ndrei udal lekiu na weipat uta ulong ubobuito ban unong tu hangni utrai Jesu panan kam ki kentien buito ban unong tu kabala translate na ketin tenrai hakajaka jong bubuito long hakajingsia unong tu ban hakajaka jong unong tu hakajingsia kadai da kentien unong luti kajing fair padang unong tu ban unong luti unong tu upersang bantu klam dadan ba la ban itu yu kalong hakurkom ko balong da kajing buit senti jong tu lej bantu mdan be itu pen mensau you wila be ban sio tu ndo la yo la pen kat bau nong lu tepan udah penduk penjulur udah pen mensau kita ki badan hang tu bau nyo ban tu te berar ke de ju jing temu tang bau wei ula da ka kom ka basianti ka buit bau mdan be itu yu but dale da pen mensau ki breu upersang ban pen mensau kat ba utu wepan ulute kemun haba ki mano badan lenti ju un penusau de ketin pareng ki penun kam de kentin thief but robber thief kemun itu nong tu ubasule de kebuit bentu de penusau brio u robber pate udelej la dan kam ban penduk penjulur lan penusau upensau mo tagada waktin kasigi ong bubuit tu lani bubuiti but nong tu to kita kidai kijingmut yung try Jesu tikidan arjat kamat kom kita kiba prong na serut kibam rungbet na kajingkhang ka balabu to ti kamat ayu kani ka bau dan kani kajingkhang kamat bau blai ulabu bandrung se ka kanhun ka jong kadan tanggawe kajingkhang te hakapor jong ki Israel banlong hakakan hon jong blai dai kita ki bapediang ya ka hukum Moses bakadai ka hukum blai ka bawan nau blai ti kita ki bom tre ban pediang ki mla ban rom kamat ki mla ban dan lang hakakan hon jong ki khon Israel hoi ki dan kita ki bakloi ro ban pediang ya ki hukum Moses telah nyau ya ki ro kom sibentana ki khon Israel ki bon kom kita wadah ka port raja suru ki dan kembawan kita ki bon persyang hi mani kiwan kilit ke senekok kisong na kisngap da kila sengap kisah sungtu benang tuhadian ki ong ngakwa benlong no na kenhun jong ikon Israel te laju pediang ya ki bokom kita mo to den re ka dantang ko ki jingkhang hakapor jong ki jiu hakapor jong ikon Israel hado menta la kita bompolong kestan kon Israel dantang ko ki jingkhang
Ada mun long kun Israel ko la kloy ben pedang borok ki hukum ki badan haka hukum Moses. Tegumut kitab Leviticus ke kitab Deuteronomy ke kitab Jingken bat kiwi-kiwi. To ti ndrei ubleu lapan kelai kata baka jingkhang ke bau lebu mu kadai tangkawi. Te mano kata kawi, mano badai kata ke jingkhang, dan ni tahu jingkhang batang uwe. Hang ni i bau trai Yesus se thok ham sedien budai mu jingkhang. Te hoi nitip hai itu kentien trai Yesus wang bam dan balak banwan sio kpa lemda wan do khun. Wang ngau balong kalenti, dai te kalenti ni katoi kata. Bandrung sepok ke kenhun dan tangkawi kalenti. To. Ti hang ni i ba kadan kata kejing mi jong kita ki nong up lang brot ki bala ban suan le men le ki bakwa ban luti ban penjat ia ke kenhun ke jong play. Ti try Jesu kani ke por dang krani ki Farisi kamut kalongkom ke jing kentha lani ke jing kentho persyai ki baki kim dan su kata ke jingkit kli kum kinong ablang berat ke basisya. Kim sim wan banlong kinong ablang berat dah kalenti ke badai. Kum ta kila siyo bandrung ha ka kerdan jong kinong ablang berat jong ke Israel dah kirukom ke babuito. Bat kila sisya ta ki penjat ya ke jingim jong ki hun Israel jong ke tokapor. Ki penkia deki hukum ki bagi tahu hi nalor ke hukum Moses ki pen khiai ki brio haduk balaban khiai ki deki ki bagi mla subankit de jaka bakin pen sting ki long ki nong ban khia thik kumbalong kita ki beluti ti ladi pan ki pen biang ki pen sngai ladi ti ubleu la kran lepas fang ke jing mi jong ki bukum kita ki nong ablang bron haki por ki banwan bat haka por bau kran ni kata ladang ipet ya ka kitab Ezekiel kalenong ka balai sau insyam ya kata hakalong ka balai sau kitab Ezekiel pipet tu ki dekat ki bana do basdang hi kadan kata ka jing kentho ka jong blai ya kinong elam ya kinong ablang brot jong kipat ba jong hakitu kisngi bat ka tienu try kalawan hanga kada ong ku khono briu tu lupa persya ikinong ablang berat jong ke Israel. Tu lupa batu ong ruhaki. Hakinong ablang berat ken. Kodet kumni ong try ublay. Kodet ikinong ablang berat jong ke Israel. Kiba besar ladi omday ikinong yaki. Ikinong ablang berat ban besar iki lang berat. Tongan puli biang mo. Kiba besar ladi full stop tu to amdai kinong ablang berat ban besail ya laki lang berat haya kilang berat kata kalong kadak jingkeli mo pibam ya ka klen bat pikup ya di dau saywul pi penyap ya ki basngat ndrai pim besai kilang berat pim sim la pensat bor ya ki baswai lemne pim sim la penkhia ya ki bapang lemne phim sim la span ya ki bala khen lemne phim sim la walampat ya ki bala be no lemne phim sim la wat ya ka bala ja no ndrei phila sinsyar ya ki daka bor badda ka jing perkhing te kila sakama namar bomdan no ablang brod bad kala jelong ke jing kila jelong ke jing bam ya ki mrat keklau baro bat kejing sak kejing bat lapen sakama yaki kilang berat junga kila yat sakama sekilom baro bat halor ulum red hajrong baro sisa kain kilang berat junga kila sakama halor ka khmat ka khndo baro te om simdan weiru ubalayit lani ubalawat nadien jongki te ublay la keren sefang kata kejing long jong kita kinong ablang berat kiba perkat tangi ladi kiba longkum kita kinong lute kiba wat tang kejing mentoi ladi kim saliai gitu kilang berat lada
ki penjot iki rukim salia ki bam ki pen mensau iki rukim salia mo ki suan ban luti kadai kata ka jimut te ha ni ka por ki Farisi kadang sngap yu na lor bu long ba phiong bai la di philong ki ba yi mentah philong ki ba matla nomor ba phiong banginong ki bai ten rei mentau kan tho sifang kata kejing tre jong ki kum kinong ablang prot kilong yesriam mi kita kinong luti te kalong ka basisya bah ka por try jisuru kini kinong yalam niam ki Farisi bat kiling do kila poi hadu tau puat mo te kila poi hadu tau puat ba kim salia ki pen sengai ele disya ki Farisi ka kenhun jong ki kebun te khamtam ki jong kesan hedren kidi ki berus pa ba kila pen sengai ele di kad ba ki pat ba pat laban khia ki to tiu tro jisu uken tho ye kata ke jing nong ki ha ka dur jong ni ka Farisi tu ong kalong gembu ong ye ki phim sim wanda galenti ka badai ban long ki nong amlang bron phim sim la jit de galenti ka bo bleu la bu nrei phila penlong daladi ladi ki nong amlang bron kalong kum ka politik semua teng breu yele banyo e ka bor de ki rukom ki bomdai khnang bonyo long nong sensar te teng ka jia kum taru ha ka kam ka bakan jam sim kidon ki bre bakwa banong nong yalam ha ka kanhon ka jong blai khlam ka jing ibit ka jong blai nrei de ki rukom ki ba buitu ki yo banrung sekata ka benta banong ki nong yalam teng yo sngo teng bawat ka kembajia ha ka perthai teng ka rung ha ka balang bat kalong ka ba masisa ya ka balang ha ba ka rung kum ta ka rukom tenamar kita ki ban salong kinong ablang berat kimdei ki ba ublai ulada pen kubor mu ulane ulada banong no ulada menjur mu mo nong kiten pareng ulada proof ublai bai kini enthong kumta te kini ki Farisi ru ha ka por jong try jisu kilong ha ka ta kadur ta ka dau song kilong ki babuti bat kinong tu lani kinong luti tenang tu pat kedua khat ke baar nrei utau bobsun na kata ke jingkhang ulong nong ab jong kita kilang berat tu try jisu kran pat sefang gitu kinong ablang berat kibayat degalenti ke badai kemat bau blehi ulada menjur ki banlong kinong ablang berat ta kemat ki maki kimlet persiang hengamut kim persiang banlet na sewai ka lenti banyo rung hangta banlong nong ablang berat ndai ki rung bet degalenti ke badai te kebalang lani hatu kapor ke kanhun jong ki khuni sul kadon kam kumi kita nomor ki bakum kita ki bawan degalenti ki bayat nagane ke jingkhang ka bau bleu la bu kamat kita te bleu sania iki bat la ban sania iki bagi dan sisa ka jingkit khle na ka benta kilang rot ta ka dei ka bau upni feru tra jisu padeng ki arjat ki nong ablang rot ka kanhun meningkong ki bakwa ban suluti kwa ban su tu na ka jing im jong kilang rot bat kumta namar banlaj na kabasa kaba bayak lembah kata galenti kaba dai hok ki prong lani kirung na skui benta mo kila menle padil di kuminong abang berat to kedekon ka balai ngamut to ka baar pa kadai katau nong abang berat besia pate uyat da galenti kaba dai urung na ta jingkhang kaba dai nang ta kedekon ka balai ya uni unong ab jingkhang upli tu kita kilang berat kisngap ika ketien jong u bat ya kilang berat laki jong hi ukhot daga keteng bat wialam sebari ki to yo bukum ta badai hok sisau nong ablang berat utau baap ya ga jingkhang jong ga jingker upli kalau benong hapor ba penrung kilang berat sepok ga jingker upli bu unrung lani kalau benong pat hakapor bu penmi ikilang berat napok ke jingker ban unai yalam ki bakinyo jingbam kinyo mo to ka long yu bha kan in marba try jisu ai de kan dur belai nomor ke jing ablang berat hari Israel tu kapor te ka wi ni ki bahmat ki kam mo ka baman ke sngi
te hari ke jongi te hakipor bakham bensuang i bhai kata ndri menta te la sistem i le kham sekendong bangin la ban i ye kito ki ba ablang berat te ba ablang berat sisa tu dei sisa ubriu ubada IT ladi mo banong banyada ai kilang berat na kimrat khlau banyada ki na kamariang nang ta seban pej hanu banyo jaka ban bakinyo bam sanu badan ko unwat te kumta ter te hang ni ong gadkhot ke balai yo ni unong ab jingkhang upli kamut uta ubadai ban khang ban pli ke jingkhang sepok ke jingker kilang berat ui thu bau ni udai ubala jit ubala dep authorize ban long nong ab lang berat kumta upli yu kat bakiwe pat te unum sya takadau kilit prong na serut mo to tiu ni nong ablang berat ngilaban mundur hakaba kenjam simpat lakalong hakabalang ne haki khun Israel bau deu blai hei uni nong ab jingkhang mo deu blai te uba certify lani uba I certificate begini kidai sisa kinong ablang berat kiba bit benong banyelam kilang berat nang tahu orang ru kita kilang berat kisngap ia ke ketian jung ban ya kilang berat laki jong hi ukhot daga kerteng te ke habu dei besisya kombalong uni bangi puri khot balai kai ka ba pen thikna ba dei besisya na kajing long jong kilang berat ha kajing dei beru kile kumno kilang berat do ong kisngap kamat kisngap kile ban buat ye ke ba ukran ukhot yang ye stai ki buat wong wat le situ ki kongo kata kedai kedang jong unong ablang berat ubasisa kamat kisania yu bu uyalam ye ki sisa naga benta ke jing bahajoki bakinyo ye ke jing besar ke badai telar kalong apa kenjam sim ru kapoi setai mo tu trai jisu hang ni ukran ye ka kenjam sim tambu ai dur pada kilang berat berunong ablang berat mo te kata kedai kedang jong kajing menjur kabami na kilang berat hi ba ki kloi ban ko ngo lani ban sngap ye ka ketien jong uta ubayalam iki to te hang ni laong da ka ketien kadan ru haga ketien tenrai kadan sakoi pat kajing mut kadai kesur ki itu isung thu ye kesur kejong unong ablang berat ubasisa kat ba ye kesur jong ki bom desisa ki itu ki laban penyefer mo to nang ta wong sisu kumno ban ya kilang berat laki jong hi ukhot da ka kerteng kani pat kalau nakaliang jong no ablang berat kamot bo itu ye laki jong kilang berat ukhot da ka kerteng kamot itu bahaya ki mo kamot utip bah te ki ong ba kalong haduk atta hari Israel hagi por ki ba mensua te mentaru la se kalong kumju ngalai kendu kini ki para bengej kirang ba ki ba kidang kena kidang samla ki ablang berat sisnong dan ki para bengej ni ka balang jungi ro menta ki ba mensua te ki kinong ablang berat te ki tho i kita ki jing kumunong ablang berat lani unong ab masih kala bende ka masih ba kita khot kerteng hi beda ka kerteng namar la bandan kawai pat ka kanhun ba pej pat weu nong am te kitu badai la ki jong uniu ba tip beda yaki khot da kerteng ki ru ki sutho badai ka suju ki ko ngoyo kinum ko ngo yo badai pat jong kawai ka kanhun te kata ka de ka rukom ka ba dan hapdeng ginong ablang berat bat kani ka phalang pat sa kajing im bakanjam sim kilang berat ha ka bakanjam sim bat unong ablang berat ujong ki ha ka bakanjam sim ba ye kata kajing adai hapdeng unong ablang berat ubasisya bat kilang berat habaki kisa skor ka ketien jung
but da itu bahaya ki takamot itu ki kumno utip ya ka jingsam jongki utip ya ka son ka khia jongki utip ya kino ki jing sitom but kino ki jingsam bhala ni ki jingsam lanot jongki udan ki jing itu ka bajan ya laki jong kilang brot mo to te ketuk khot ka buat pan kong ketuk ka ba but habau penmi no ya laki jong em tu khot balai ka kut ka baong but wilam sebar ya ki kadon ki sai ba ka tu to ngan nyeng no kham nang ni phi but wilam sebar ya ki tekani ka bu wilam sebar ya ki wilam baki kenyo ya ki jing don kam juki mo kadai gata ka jing mun to dot ka bas sau bada bau la penmi no ya laki jong uyat haswa jongki de kita gilang berot ki buat ya to sakoi pat ka jing long jong unong ablang berot ubasisa habau la ya penmi ya gilang berot nagasam lani ka jingker banlet banyawat plang banwat buat nadin pak yaki wong keke nang ya skhamat rei yaldi uyat nakhamat kata kadai kawipat kadak nani ka syap ke bangi I honong ap lang berat ubasisya bautur daladi swa sakhamat balai namar kidon gijing ma kidon gijing lafiong gijing ma kidon kisuri kidon ki sing ki khla ki baap ki mrat ki baap ki lang berat ban bam ki ban pensau ki ta utur daladi khnang ba dadon gum kita unya kenduk swa mu ki mendai ba nya kenduk swa di lang berat kan ba uno ablang berat ubam sisa pate unum perkhat ya gajing im jong lang berat kham perkhat jing im lajong unya la ban be ki begenya nak macu nanti yala diu se ne dia tang iu khla tang iu suri kemat yala diu lap hadwat ui kilang berat tu ki mat sya penyap sya patar gitu ki khla hagi suri ti kani kadai ka wei kadang jong unong ablang berat ubasisya ukloi bantur persya ye ki jing bat ki jing ma nakhmat daladihi to ki ipat ki jing te kalom ta daya nya kalenti te la bandan ka khoram te habuyan nak khmat tu la tip dagaya kalang berat nang ni te kala ban utip ba tu ka jaka la bandan ki mrat ki bari situ nyelam mi kalang berat nak wei pat kalenti kadai ka jinglong ka bakwa banyadai ki bakwa ro ban pelat ki na kita ki khoram jong ka jingim te kata kadai skoi pat ka jinglong kata kamut kejinglong ke bala kloy ban ya kendu I kejing daladi khnang ban kin lat kilang brot ban ya kendu iki bat iki jingma tenang ta sisu ong tu dekat besau bat habo penmi no iki lagi jong uyan siwa jongki te kita kilang brot ki buat yu haba ki snotho ya ka ktien jong lani ka sur ka jong te ho habo uyan na khmat te la banon sikwi ki nong ablang berat ki badan sejan te ki tikna gum no ba ki buat yu badai ki itu ki sung thu ye ka sur jong nong ablang berat le jong kinum let sngap kinum let hi ban let sa badan ka sur jong wi pat nong ablang berat kumta namar bagalong kumta komot kilat nagajing sakama mo namar uya nakhman ki kisanya bo uniu nong ablang berat jongi uya nakhman te ki sungtho ek sojung u ban kin let sabadan mu te kani ka jing sungtho ek sor ka jong u phi ka tho bagilang berat teng ki mi I yo u daka khman balai ki mi I u daka khman habaya hagi jaka bamadan tele si ibha daya ka khoram daya ki jaka khlau lanian lebun kita ke bana khmat kila ka ya gajing I
jong ki bana dien kimi ibha nrei habayo sngo ka sur te thikna te ka wei na ka rukom ka ba ai nuksan ni ka dei ka sur pi ka sur la ne ka ktien ka jong no ablang brot kamat ki su tho dei mano dei ne bu sisa ubangi tho bana de du wei ne kila ban su tho walada kimla bani ilut mo to dekat khon abasan yau nong wei te kin om ye bun nrei kin ye phet yap no no u na ba kim ye so tho ye ka tien kin nong wei kata ga dei ka ba pni fer padang no ablang brot busya baru bom dei busya ka dei ka sur ka jong u ka dei ka sur da ka ba ki itho ki lang brot ki itho yu ya ka sur ka jong wei pat unong ablang brot u belong nong wei kim so tho de mano ni bat kinam buat yuta dikin buat yuta uba ki so tho ki tho ma teka bumat bandan kat kata ka jing sane ajong ki lang brot bandan kata ka jing so tho jong ki ka sur jong u la ni ka ktien jong u la de shwa bukan don ka jing de ka bajan ba mla ban shu so tho shu I tho khlam de mo ha ka jing long perlok jong la ban shu ya kendo si sngi ye de perlok la se ba hakakam ka jam lani hakono ka jinglet ring in mla ban itho la dang mi kendo biang ban kham itho ban kham ya te ya ka jinglong jingman ka jingem lam dang yo ban kendo man kapor te ka taru ka de ka jo bat unong ablang brot hapreng unong ablang brot bat kilang brot mla ban itho kilang brot la da dei ubaya jan bat laki jongki lang brot hado uput bakila ban suthu ya ka sur jong nang ta yo nong wei tikinam skap ong ni nang ta khot ban riu ko ong ujisu ula kren ya ka ni ka pharsi haki nrei ki kemisngo sempang ayu kita ki ki long ya ki baula kren haki tutongin kan mau ka ni ka por ki bas ngap yu jisu kidon ki senran kidon ki parisi kinong ilam niam kinong sensiar jong kejat benriu Israel tu kapor kidon sekipat ba kibawan nakeleng namar kedai kadang sukut kejingle niam ka bakrau bon kidang don ha Jerusalem tim mdei tangki tu ki ba khandiat ki bas ngap yu ndai bon ki ngap te kanika keren sepang ki patba ki bas ngap namar ba kemba batai kejat bener Israel ka long ha ka jingdom ka bakrau ka kapor Matius ukut ya u Isaya kita ki basyong ha ka jingdom hasabulan badan Naphtali ka jingdom ka bakenjam sim mo tikim su tho sho ya ka parsi ka bo ai tra jisu sepang bakin su tho ka jing dei pedang uta banyalamiki bat kerjing im jongki kim su thu shi kata wai da kata ka farsi bikin suk ban su thu ndre kim su thu tendre try jisu ino tangta upersyang biang wong biang tepe ka dokhat banyo namar kata jisu long pan sisa ngong phi bangang long nong ujing khang jong kilang brot baro kat kiba yawan menswa jonga kilong kiba butti bat kinong tu ndre kita kilang brot kim sim la yakongu yaki te hangni te kala David persya ye gitu kinong yalam niam jong katu kapor habuong ki ba menswa junga kam de bong nadu kapor jong kita ki prophet menswa ndre ki ba swa jong mo te ki ba swa jong te de tu kilang do ki farisi ki ba long kita kinong yalam jong ka niam jiu ban tang kinong yalam kinong sensiaru haga jingim baman kasing juki tiu ong kita ki masua junga kalong kum kedawi kita ki farisi badan tu kapor ti kiling do bakidai kum kita ki nong ablang brot ki basula menle kidai ki nong lute bat ki bawitu tingila ban sutun ta kin so kum no mo ki sngap ye kata na lor bu ong phi ong yildi ba phi man la hai ba phi i menta
pinlong ki bamatla te ula ong tu dekat balai khandai te mentau nang keren sisu e kata bakita bahaswa junga kilong gumta te ndrei ong sipangil di ngalong ujing khang jong kilang brot kamat kata kalenti benrung sa kasem lani ka jingker jong kilang brot dei tang mau lemba kata ka jingkhang dei mau ujing khang tenrei ho ni ipat khamsirom bu trai su ong sipangil di tang bu de ujing khang re bu de unong ablang brot mo te katungin sa ya kendo ki dekat ki babut nang ta upen iru ya kajing sngau jong kilang brot sepang gitu ki babut tu ki basul wan ban lute abu ong ka dekat pra baro ki bala wan mensua jonga ki long ki butti bat kinong tu ndri kita kilang brot kim sim la ko ngo iki batai ne pat ka kajing sngau jong kilang brot sepang jong gitu ki babut ti bat ki basuan kum kinong lute la ni kinong tu kim kwa ban ko ngo iki tel ki ko ngo ru kasulong tang nasla basep tieng iki ndri ka donut kimman ban kongo yeki kata gede kajing sngau jong kejat benriu jiu hakatu kapor persya yeki parisi persya yeki tu nong elam niam namar laban khia yeki pait ba daki kumta ki kongo namar bakadan kata kajing sethu jungki bat bagai dei pat bakan kam kabakan jam sim badai ban kongo nong elam ndai kam dei da kajing kongo sngur ban kidon kata kajing bam sultanat kidon kajing persai ki balai namar ba karukom bakile maki kum kinong elam kalong yesri mi kini ki bolong kita ki babutti lani kinong tu bong traisu kamdan kajing it haki kampau kajing it kampau kata kajing sngo kajing sukit klik nak benta kilang brot ndri kila iki ni menta la ka jong kajing mentoi toi Jesu kan thoi kata la ngi puli ha ka gospel Lukas lani Matius ru hau tong ni pet gospel Matius tu kan nong bar fulai kani kan nong brok away toi Jesu kan tho sipang kajing long jong kini kinong elam ki farsi khamtam kum kinong ilam niam bat kinong sensiar ke juga por pipe ke dekat nong butterfly dekat bakat lai ndrei kodit ipi kinong tho bat ki farsi ki bar sam na ba fi bam do iki yeng ki ru kan thai te piduai jalan khnang bantelap namar kata pinyo diang kajing sitom ka bakham khrau kodet je phi kinong tho bat ki farsi ki bar sap na ba phi khang ya ka hima ki beneng hakmat ki briu na ba phi phimle hapo lemne phim sha yikita ki balai banle hapo kodet je phi ki faris kinong tho bat ki farsi ki bar sap na ba phi ya saudong ya ka dureo bad ya kerengko ban penkela niam yu we te habau kela pi penlong yu ukun dujong uba arsya ya pihi kodet ya pi kinong elam bamatla ki baong bau noru ki baong ru bau noru bam smai ke temple kamlong ru ndre noru ubam smai ka ksiar ke temple utte eladi phi ki babi bat bamatla na bakano kalong ka bakham khrau kata ka ksiar lani kata ka temple ka bapen kentang ya kata ka ksiar to tikita gidi jingkan tho jong trai sudah ke kebun ni filaban puli company ka bakham sedien le ong philong kum ki mau jing tam ki bala pusara mahana jrong
itanat bahasa po pat da ka baput mo kita ke jingkan tho jong try sute pinapit ka gospel Lukas ru kan nong ka ba life sorry kan nong bakhat way khot life new hantu kadan ka to ba kham karan sifang ke jing ban khia hoi ang new karan sifang ke jing ban khia ya kiru kan thain re kalum ru karan sifang ke jing ban khia ki pat ba gospel Lukas kan nong bakhat way ka khot ka ba life new te ondau lala akran we Pharisee lo khot yu banwan bam ja bat u te habau la rung ula shong bam re habau tau Pharisee lo I kata ula sngup la bau msim that shwa habau sabam ja bat u trau lo ong hu te phi ki Pharisee pipin khuat je ka basyabar ka khuri bat ka plyang rei ka basyapo jong phi kadap da kejing le jubor bat kejing le sniu a phi ki babien uta ubala thau ye ka basbar hatu sim la thau ye ka baspo ru tin rei to ai kum kejing ai isnei na kita ki baspo te khami ki baro kilong ki bakhut ye phi kodet ye phi ki Pharisee na ba fi ai ka basifo na pudina but na ru but na jhur baro phi rengkang te ka hok but ye ka jing it ka jong blai kala dei ban ne ikni ki ru nre ban ino ben ye kita ki we kodet ye phi ki Pharisee na ba fi ye ka jing song ba halor ai bakortam ha ki sunekok ba ha ki jingu ha ki yo kodet if he kinong tho but ki Pharisee ki barsam na ba filong kum kinong ki jingtap ki bompau but ki breu ki bayat shalor kim tip ya hagata te kodet katu khot ka ba saubhon riu kodet if he ru kirusan na ba fi penba ya ki breu da ki jingket ki ba ban ba phi hi te phim khta ye kita ki jingket da ka wei na ki sinri ati jong phi kodet ye phi na ba phi ye te ye ki mo jing tap ki noi thu lupa bat ki kpa jong phi ki la penyap ye ki te kita ki de ter tradisu ong ba haba ki breu ki don preng ki jing kodet phi pen khia su ye ki phi mirap ye ki khandet wat don ra tang di sinri ati banyarap ikiru phimirap mo tikata ka de jinglong kari Israel ha kata kapor ka jinglong jong kinong elam ka jinglong jong kinong ablang brot bu trajisu sakran hadukan ni badu seong ba utau barung dagalenti ke badai kumunong ablang brot ditang uta bakilang brot kin sa skor kin kongu bat kin bun mo tinang ta dekat bekhandai so ngalong utau jingkhang na daw no ru un besut na po danga unyo lai tim bad unyo lai na po unyo mi no ru bad un syam ya ka phlang babha hangni utrai su kular uyathu sipangil de bodai ma u jingkhang u bo bleu labu dan da kawai pat kalenti de tang mo u bad ba kita ki bawan leng ba jung u kinyo bandrung da ka basup da ka ba kemen sa ka hima jung blai bad haba mi ki yalam ki sigi jaka phlang ru kinyo ban let sigi jaka phlang ki bakin penkedang iladi ki jaka bakin penja sliang iladi tawangi kum ki breng dan kam mi kita ha ka bakin jaman sim mo ha pedeng ki jing terkhong ki bawan na ka perthai ngidon kam yo tau nong ablang brot uban ai hingi ya ka jingbam ka ban pen khlan yingi uban ai hingi ya ka ban penja ya ka jing slang ka jing thrang ka jungi tu try jisu la de kulari kata hagini ki nong baswa hagal nong ban rio dangi pet ka dekat ka ba life sun wong kum no na trangi kan mau gitu ka de ka weni ki dekat ki bangidon kam ban kan mau ka bible ka ba ki na ki tien jong try jisu
Teu Jisu le tho aki nga ngalong utau kepu jong ke jing im. Jar buan hanga unam tangan, bat jar bangai hanga unam seliang lanu ru. Deu try Jisu ubu pendap ye ke jing tangan jong ke mensim jongi, ubu penbiang ye ke jing seliang jong ke mensim jongi. Te habala yo ye kita te keduk Yesu. Te gombau ong sim David utrai unong ulong nong ap lang berat jonga ngan keduk. Kemut ngam su keduk su. Ka jingba mensim ngayo kerhai no try Jisu. Ka bakan jam mensim ngayo kerhai no ngam sngo dan kam su ngalor jong kata. Hakamet laban sitom, laban keduk hakamet. Laban ni keduk iki jing Ndri namar bakaman sim pat kahun kita borok kilong tang kijing ke besipor. Ngin selak banyak ding bajong ki. Dedai tang utrai Jisu ubalapan ai hingi ye kata. Ladang iwat na sawai ngin satkan biang ngin sasliang biang. Tetu belain kerhu ye jing puli jing ni ketin belai kani kapor. Ini duai. Atrai belai bu kupa jing ye habneng. Nyai ngu imen taka ketin ke bakut jome. Bame melong atrai unong ablang berat ujongi. Bada trai melawan ban yalam mengi. Sekejak kaplang ke berjerengam. Banginyok ban bam kerhai. Ban mela yalam mengi ru harut ke ke berjajai. Banginyok ban penjak seliang. Haki jing terkhong jong kani ke pertai ke bangi im. Bada haki jing kerduk. Ya ke mensim haki ke pertai ke bangi im. Ndri hami atrai ngiyo ya ke berkerhai sisa. Tuis nai banirap ini bangin kamsani asisu hami atrai. Namar bangi sani ahmi ngimlong su kibadan kata kejing kordit banlik wat plang banlik wat na wei pat atrai. Ndri ngiyo nadong sedong nami ubalong nong aplang berat ujongi trai. Trai tu pen klanyi kejinget jong ki balangit ki balasane ahmi but try ki para lok ki jong iru ki basngap ikani ka video ki bompat yo sisa ye kata ka bamikular ai begini sembat me kinat yo itu ye me bamelong mame utau bolaban ai ka jingbam ka banam than su but ye ka ka banam slang su kuma melekular try but sibun ru ki balawan seme kila mat ye kata. Terus ngo try kini kijing kerpat kijongi. Ni pa ni kini teng try nong pen imbe jingi. U Yesus Christ. Amen. Tutungnya penwai yang nombor. Hakabawai no jong kani ka por bangi oban puli ka ketin ke jome try. Doai ba kijing ai ka badap biang ke jong try Yesu. Ka jingit ba jong bleu kupa. Lamba kijing slok ka batiang men sem bakhuin. Kena syongkar hai lambat ngi kum ka balang hang ni bat kirungit ruh kaleng setlak ka pertai menta bat handu ala taru. Amen.